Ka Ophis BDO Jirang Block haka tarik Risaw kala pynlong ya ka Dorbar Shong Bakyrpang Special Gram Sabha Council Shnong Umtang Jirang na ka jingthmu ban pynsngewthuh Paidbah halor ka Jingkordor ki Dorbar Shnong naga bynta ban wanrah ya ka pa haka Shnong ka thaw. Ya kani ka jingialang Paidbah ban pynsngewthuh halor ki mat ban kyntiew ya ki Shnong ki thaw katkum ka jingbthah jong ka sorkar India lyngba ka Tnat trei Panchayati Raj haka jingialam jong ki Ophis ka block development haman ki jaka jong ka Meghalaya. Hakani ka jingialang Paidbah la pensyai syapang ka village level development plan VLDP ka thong ban pentrekam bat ban penurlong yaki jingangnu jong ki Paidbah haman ki Shnong ban penroy yaki kam naga bynta ka bha kamiat jong ki Paidnong Shnong. Hakani ka sngi la IT syaka Snohlang Village Organisation Self Help Group SHG yaka Village Poverty Resilience Plan ban kyntiew yaka roy ka pa naga bynta ki nong kendong. Yakani ka jingthmu ban penroy yaka Shnong ka thaw la IT sya urang ba Shnong Umtang ban pentrekam yaka. Hakani ka jingialang la donlang MLA ka Jirang constituency ba sostinus sotun Dr. P Hajong BDO Jirang ki officer ki Dorbar Shnong ki chairman bat secretary VEC na ki Shnong ba marjan. Lapan ko buramru ya uba belief rempe hinyo pesan senam kerta bat ka kong meldan nongrum san pusaw senam ki bala penno bha na ka benta ka bha kamiat jang ka Shnong bat ka thanyi barok kawe. Bansa kan mau ya kani kesngi laya thung thning ding bat apan long ya ka jingkular raikut ban le khoi le suba Shnong hathaw. Ya ka central government honorable prime minister Shri Narendra Modi ji ngapan pauri ke jingkublai ya honorable chief minister jong jilla ke jongi sub conrad ki sangma for their hard works and dedication to uplift the state and to uplift the country as a whole. Habang page ya kanika program bar habang ayos ngo ya ka jingpensngw ba de ka jingkren na ki senior citizen laban ong lane ya kita ki nong Shnong ki bala tiplut ya ka jinglong jo ka ni ka Shnong i babiles rempe nang ta ikong melda nong room na kaliang junga ngaya saki lang batpi bat ngakubur lang batpi ba ka Shnong ko jong pi kadai ka Shnong ka ba ka mana ka hap na beneng namar balay nga ong kumta namar ba na kaliang jongi baro kum kinong mikmat ki obses u video nang ta ki obses baro kidon ya ka benta ka ba kin pet kin kwi na ka benta kumno ban warra ya ka roy ka pal na ban pentelo ni ki kam nga so ban ay ka jingero nga try pinasakilang bat nga ban ay ka jingero ya ka office jong video ubala trei shitom bat ubala le shitom na ka benta jong pi kamana ka bangaong yepi ka ba hab na bdeng namar ba pide kata ka Shnong Bakyrpang tam arteli na Meghalaya pidai ka Shnong kaba mapi pila sajit bala itu epi nado na central government but idon kumba news patam habaro kowe kari India but lyngba kenika programs kaba niyo banya donlang mentah kenika sni ki schemes ki ba repair ki ba nagalang ka office jong video iron ya ka MGNRG iron ya ki PMAYG iron ya ka National Social Assistance Program kade ka bayarap na kabanta ki tuki rangba la ni kilong kume ki bala yaw karta old age pension ka bangitip nangta nagamta ki longkume ki bala do no ayaw kurim jongki but ngiron ro ka rusa kada ka gram panchayat kabayaday bat kada ka program kabamanta gasngi ya housing scheme SRWP ngidon
bat kumba piong lyngba KS RWP habide bat kadol bohol na kaliang jonga na gomakla ngasai mentau snem la na lasin snem kin ngampat ken mau tama kaladon hakan list ba mapi pisayo kadol bohol ti ngasnguru ban penpau ya ka jing songu yo play nong bu nong thaw ubala saindo re kene ka Shnong gojungpi hakaba ka sorkar jong dari India ka bai ka jungi bat ka sorkar jong jilla ka jungi kila itu epi kum ka model village hakaba